Bangin yo ya kawan pendap banyalum lang kum kerja sing samla sinat pedang bat kum juru ban pendap ye ki kam ki badon kam bat ki bakongsan ki jongka ublai un kurku un yalam ye kena kopor bat ki benta baro ka bangin yo ya kaban shimenta kena kopor teh kena kopor ngan sakerpat i sketri in sngobha ban puli ya ka program aswa bangin ya chakmat agini ki jing shakri ki jing ya ublai. Reverend Sherman, kini orang program beda ibat kini kajing sing pediang ni por. Ilayo agering jingruai pen hemen sim ni jing sing samla balang dosa. Inong ngam jingruai dong Master WS nong dhar. Puli bat duai Master Aisel Kongji. Inyo jing keren pediang naga balang. Inyo banlum jing aingo. Inyo ikwaya naga jing sing samla balang dosa. Barga jing sing samla balang mau penti ya ke tim son. Inyo jing keren ya tim dau chaman. Ini gajing penbena, na gajing sing samna sinat bat kabalang, dong gajing penua. San Reverend Chairman kita gilang program di Wijan Mir. Mesin ni berkopor ban ai kublai kerpang ya gajing sing samla balang dosau ke bala sim ni kebenta. Ya ke ban ai ni banwalan ni gajing rai pendahem si bublai udang kerku yiki. Ni beteng ni kena gajing kepor ngin IT kena kepor hagi jing duai ke jingi syau play ni je duai kenran babah ngi IT kena kepor hagi jing dorkat bat ke jing alam ke jome hagi je sing sedang jo kena ke sing samla KJP sinat pedeng ke baar tu shim ni benta barok ka begin yo hagi ke janmit ban pendap bat ke pang ban mani bu ban syakri me angin mat ya ke jing dorkat ke jing alam ke jome men sim buku jome Pediang kundran igi di kijing duai jing kot kerpan kijungi. Haka kerteng kijung uji iskus giduai. Amen. Ngene snok kilang ban mani ban syakri ublay da kijing duai ka ba ars pa ar kundai. Kijing duai ka ba ars pa ar kundai. Tu yang ye sha shu jisu pi shipai siem beneng te kawa ya kalama to ra ru kham seneng. Na jing job sha ka jing job lupa ya pom unlam. Kinong sun jam u baro se jingjo kinyalam baradin belayo balada puai ke jing ruai dan sekepat iwe i Mr. Aisel Kongji in sesko ba ban yalam ningi haka ba puli de kitin ke jung ublai bat kum juru haka jing duai ke jing ruai ka ba arspa ar hukundai mini yang lang boro
Yeshua begini lagi agak cing duai insya skor katu kene ki bentan agak keten ke jong play. Kabangira bencem naga gospel jong Lukas nomor arusau dekat nak wasau khandai. Ikam jong ke apostol kendong ke nengkong dekat ke pra bat nakasti jong Yohanes kendong ke pasau dekat banyak bat katu kene ki dekat ki kenten ki boong kumne. Ulaong ruh haki kini kilong kita kikten jika bala keren napi menba adang don lambat pi bakadai ban pendep ya ki ai baro ya ki bala tho hak hukum Moses bat hakinong itu lupa bat haki sam de sepang jonga onda kumta ula plewang ya kacimut jongki ya kapan sempang ya kita kecing tho ulaong ruh haki kumni la tho bakadai ya kuris bansya bat panipat de na kecing yap haka balai kesngi bat haka kerteng jong u ani lap ya kacing kelak wamut bat ya kacing map ki pop apa deng kecik benreu baro dak basdang na Jerusalem piru pilong ki sakhi ya kini ki ai akami ru ngapa ya pi ya kata ke kular ukpa jonga hanrei pinisyong hakanong ba Jerusalem tat unda pengkup ya pi dak bor na jerong Andrai pinyo diang ya kabor ondalawan umun se makho ya pi apin long kinong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat ha do bakut ka perthai to man penmelen ila de se kacing rublai namar kacing penmelen ya kamat kamentoi tang khendiat andrai kata kacing rublai ka penmentoi syaki ai baro Naba kadam kacing kular ya kacing em ke peminta bat ya kata kaban sawan tuat ai yano ru ban iben ya kacing long samla jong me anrai temen long kerukom ya kita ki bangai haga keten ha kacing long jing em ha kacing e ha kacing ngai ha kacing long sungur tat ondang awan tumen minat ha ka pule ha ka bakentu ha ka bahikai to minat hakne ki to ai tilut ila de haki to man yai ne hakne ki namar habala ya kane men pen im ila de bat ya kita ki bos ngeu ya meken kine ki de ki kenten ki jong ulai to ngi pendam ha ka sing tuai ko pa jong i ba pneng ngai ngo e me ko trai ha ka ga janmet jong na ka sngi kabame melasya bermai ailat ini nak benta bangni lumlang kumne kum kacing seng samla sinot pedeng bangni polang hana kecaka hana balang hamau kriya ngai ngo ini ko try mele alam nalagi jong yeng kisam mat lagi balang jongi akaba gila polang hana ko por ban syakri ban mane ka kertang ka jong me gidan hang neru nak benta jakaban
penroy ban perkhat ya kam kecang me kumnoy ban penroy ban penya ya ka syakmat bat kam saprang trai nga aingo namar milay lam ni oi puai baro nado kinong kit kam chong kasinot jingisang samla asnat pedeng mangi kum kit khot ki delegates hakaba hana ka por ngiran lang khoi hakana ka janmet ipen kraw ka kerteng ka chong me namar mi ulang ublay ubday banyo ya ka jingiro ba di keburam ubamela ai hangi ya ka ne ka ching im ba di ka ching kerman batang haka kerteng ka chong me trai lang ba jana ka por aya hane bantu wai ka macam me menis nei men kerku ya kane ka ching ka ndo lang chungi hanu usnam mementa nado kana ka klimat ka mementa ka ching sang ka basdang chong kana ka janmet kumcu hagas gi kepala syai ka bangin yo perkhat yaki kam jong kasinot bal kumcuru hagas gi ublay ka bansawan haka bagi pailang chome kin wan lang sene ka ceka nakabenta bani seng lang ya ka kerteng ka jome nyai ngo ime ku trayo bha lang ba jone ka por haka bangi kum ikon samla jong kasinot ngilala ban yat nagawai kasnam sa pat ban yakan do kumne na kumta kuburam ko chome trai nga duai man karku ingi lang baro ana kupor man karku yaki kam jong ka ching sang samla sinot bakanang yat ana isakmat hakipor baro nga duai ro trai bha na kabenta kane kabalang hane hamo kriya kabala pediang ye na ka ching sang sinot samla tu karku ko trai kabalang hi baro ko wai na do kinong sarai jong ka kita khot juga komiti kilong keme long kepa bar kiram pe yang Kristan baro kibada kacing kemen ke bakrau kila pedang ya na kacing sekri do yarap mame ko try bagi gai baro ka bagi bengkhe onde na ka benta ke buram ke jongki are ber pen krau ya ka kerteng em badan bor jome yarap ko try bhang ibu ti misalnya akasi lam jome ko try ya kasi lenti basa jong ngikum ki khon samla ngadwai ro ko try bha mamela rangkat lang ba chong kana kasi sekri jungi kam tamai akasgi ublay hakaba kiremai kinwan nakalen kecaka hakane ka balang nakam taben steng lang ikateng jome ai ba kacingwan chungki hangne kalong nakabenta banang pen khlan ya kacingait patlot chungki kumchur nakabenta bakin jo mat ya kita kacing penkhia hakaman sem bal kumchur kini mat ya kacing penkhia hakamet yarap ku trai bha nama kata banda ban ker na kacing ma kacing masau baro hakaba kiwan kana kacaka kumcuru dalam kamon jameng idwai mame men ai ya kasuy meneng ko bha kabarang kabarkhyang nado menta kacan met kenang bakum kabalang bat kasinot hi kanyo ban pendat ya ka program da kacing kemen trai alam lang ba jana kapor yangi kumki khon samla ya ke bangi sengotho bangi long kita kisaki kecong me ki bele umat ningkong ya kacing pendem kecong me mame malas uspa yangi daga dol bakas nam yarap yangi bangin la belong kita kisaki ya ki weipat bangin yaisha ngin yaina hakane ka jingai tat hado ka jingwan arsen kecong me mame menwan shaw nakabenta chungi kumbangi kumamelakren bangi ngilong kita kisaki ki balayo ibat ki balayo umat ya kacing pendem ngilong ro kita kisaki ki balaban klas ki weipat lang baka jinglong jing em jongi lang baki kam ke jongi ngilong ka jing sai lang ba jong hagane ka perthai ka bangi em bat ka bangi dan menta yarap ru kutra bha bakat bangi dang em hana ka perthai ngin bang man sekri ka kateng ke jongme ngin ej ban le ka mon jongme da ka jing sngur kumbang ila pule na ka keten jongme lang ba jong na ka por yarap ru ingi wei poi baro kutra bha bangi nang ban ris kham bila ka jong ka jing ej jongi ba haba ngila kumta kiwai kini i kutrai bha ya kacing syai kacong me kabadan hapok cengi trai tu kerku ya kana kacing seng kepas dang hana kacan met gidwai man kerku yelo chong sakri balam ya kana kacing seng kam ta me ibang sayoru ya kacing kren ya ka tim naga kten cheme na kapor ai ba ka ai barok ka ba in pasat hana kapor kilong lamba kacing bo kacong me
pau ka jing smokeman ka burom bat ka jing uru yu blay ba kat kum ka jing yal ti jong ka balang nak ka history ka ba play yo di kot leng kodom ha ka jing pek jing khen jungi mat kala poisa ka hispa ar pratli gisnem kat kum bangila ban yo jing tip kat tu kat ne te nadu bangi tang su tip ne pastor jungi pastor khongji ba ka jeseng samla sinot jong ka KGP sinot pedeng kabaar kan long hani ka balang jongi hamau kriya haus nem ar hajar ar punriu kalau pendap ingi de ka jingkemen ka bakrau hagju ka por ngis ngo khiaru kendiat nomor bangilas dang ban tei lani ban thau ya ka yeng mani ka batmai nomor ba kani ka yeng mani ka barim kalau khapnya kum ka jingdon ki para banget bat kalau rim eru henrei ngi aingo yu blai ubala ya lam yang i bat kerku cibun yang i ha ka ba ngila yo ban penlong ye kani ka jeseng samla sinot ka ba ar ha kani ka yeng mani ka ba thmai hoi wan langim pat la ban pendep lut le de komplit ya ka kumba ka de ban long rei ya ngu yu blai bigila la ban penlong kum ni kum ka long kat kum ka jing isdai ke jong u de si kerpat ya pi baro ki para banget ki nadu ki pastor ki temen masan ki pastor bat ki khot bat ki likit ban ya sya lem bat ngi mo don sibun ki jing duna kumju aki yeng ki sem jungiru ngila persiang ban le ya ka batam na ka benta bangiyo ya kum ka de ki jeseng ha ka ni ka balang ke jungi ka bale si tang si si ngi yo menta ka de ka panengkong tingila persiang ban le ka batam andre wala ka taru pin siambun ki jing duna tingkir pat ba na ki jing duna ki bangimla ban penbit penbiang wala ki yeng ki sem ki jungiru ba pindom ya tho pindom ya bat rei ba pinya sya lem ban ngi haki liang baro ni kirpat ru ak por ba pinya duai lem na ka benta jungi bo blai unsya bangin syakri bat mani lai lu yu nadu menta kum ne bangi piang bat hadu ko bangin penwai no ha ka siu srai bo blai undon rengkat un bat haladi ya ki ki jing peduit ibor jong kamariang bat kiwe ru bangin yo bat syakri mani lai lu yu bo pai lang bala chus pa jong blai un yo ban syakri de ka jing kemen kum kadak bangi piang sngoba bangi piang burom ya pi baro ki bukan ki nadu ki pastor ki memesan ki nungkit kam ki dikhot bat ki likit ba ngi piang sngoba piang burom ya pi kum kadak bangi piang ya pi ngakarpat ki parawangai nakabalang tang nakabalang mo kriya kerpat bakin ya yang lang kene por ban peni kadak bengi priang mubai ki subai yang chong ya ju ka poru ko wai pan nga kerpat iki samla bakin ya ai ya ka jing ruai priang suba baru blai un kerku iki kerpat iki samla jong ka balang ki ya ai ki ruai
kublai shibun teman san bat kumju ru ki khun samla jong balang namni na mau pria da kamta ka jingkren pediang ke jongpi kumju ru ke jingruai pediang ke jongpi na kamta jongi baro kum ki nongkit kam ki khot ki delegates jong ka jeseng samla ki GP sinop pedeng yim don ye kena ko por rei tang di ki jingduai bil ki jingkur kur do bau blai unang kur kui phim ka balang bat ki long ying long sem baro ha ka jing pen kre pen krum ka jing pen bet pen biang ka jong pi u blai un kur khu un pen dap un pen biang bal un ai bagani ka jing seng samla sinat aga balang ka jong pi kan long ka burom bat kan long ka jing job bat kan long ka jing wan jungo kerpang ka jong u blai banang la banang pen rehem ye pi ha ka jing ngai ba ka jing em ba ka jing shakri ka jing pi u blai ngayang nagaliang ka jonga kum ginong kit kam bat kum juru ki khot ki delegates jonga senat jonga jeseng samla sinat pedeng ban kerpat yang iru kum ki khot ki delegates ban ya sngo ba ban ya sha shitom bat kum juru ban ya penbit penbiang ban ya snok tilang rengkat bat ki jing pen kre pen kurum ki jing penbit penbiang ba ka balang kala penbiang kenang ba ki ai boro ki nyat be ya renti kene kalong ka jing kerpan na kaliang ka jungi kum kini kam ya baro kerpang nam ta ki khot bat ki delegates jong ka jeseng samla KGP sinot pedeng hakene ko por ngila poi se ka benta ka bangin pedeng ye ka jing shakri ki jing ublai bat bangin Lakerpan gini kali kiba yang hana ya po khamat ngene kay mane ne lanter ke surong kin sungbahaban sa pen kreat no sa ki parking ki bangela pen baik nang ba kan pen blok tang ni ya ngene beteng ye ka jing shakri ki jing ublai da ka bangin ya ai shaka kam ka jing ublai ngene lumno i ki jing aingo pada kat ba nang lum ye ki jing aingo ngene yo sngo i ki jing ruai ki pakerpang kemeningkong na ka jeseng samla balang dosau bat ka baan na ka jeseng samla mau peti ke bandrai ke tim song badadien bala lumi ki jingai ngo bat bar yo sngowi ni ki jingrai ngan sekerpat yai teman busan ujrua in sngoba ya kan duai penkentang halor ki jing ai syakakam ka jongu play
tungi duai. Ngiaingo eme ko kan rat namar me alam yangi ya ka bangin poi ya kani ka balang hang ne mau kriya na kanta kani ka jeseng samla jong ka sinot ka jongi ya ka bangila ya ka ban syakri eme kerkuru trai kani ka por ka kodor ya ka bangila yo ya ka ban sedangi ya kani ka jeseng ka jongi da ka jingelam ka jong mehi kumjur ko trai kani ka por na ka liang jongi kum ki khon ki jong me Iwan raru igri kijing ai shaka kam ka jong me ngida duai ko try men kerkhui ki bikin long ki babet ya ka bangin penan kam bang do hang doru aba ka sinat ka jong ikan penan kam ko try ken long da ka jing kerkhu ka jong me hi kumjur ko try ngida duai kerpang ru nak menta ni ka por ka bakodor ya ka bangin sayo sa sipang por ban snap ban sha skor ya ka jing kren alor ka team do sherman jong ka jeseng samla Jisu ye ngida duai ye ka bamenis ne ye ka ban Christian bor ye lo jong syakri aba un keren ye ka team lengba ka ni ka bor kan long ka jingbam ka kan jaman sim ka jongi ngida duai ru ko turai na ka menta ki kam baro ko turai ki bangi deban pendap la syai ka sngi mendarin kat ko turai bat kinong yalam ka jongi nadu Sherman Skatri executive secretary in charge jongi baki kam baro ko turai ki bangin pendap kin long da ka jingalam bar ka jing peniaj baik ka jong mehi ngida duai ru ko trai si sien pan na ka menta ka balang ka badon na ka nigal por jong ka jing pen kre ka jong ki na ka menta ban penbet penbiang ki dekat ka delicate bari ki para banget ki ban wan shi ka ni ka jing syakri kar ku me ko trai ker mpe ker stan jong ka balang baro mandon kat ko trai bat ki ba ka ai ko trai ka bakile kan long na ka menta ka buram ka jong mehi shim ko trai ka ni ka por ka bakodor Ipani kini ketemu Jisu nong bedem. Amen. Ublain kurku ingi lengba kini kopor ka mengiyo ya kaban mani beban syakri u lengba ka jing ai ka jing isikakam ka jong ublai. Ublain kurku kerpang kini ki ar tli ki seng samla Kejeseng samla balang dosa ubat kejeseng samla maupun thi kibala ai ki jing rai ki bakerpang ki jongki bat kum ju ru ki jing rai ki badon om tang ki sur ki babang rai ki khuboru ki bakerpang bat khamtam ki bedai bat kanika thim jong kejeseng samla ki jipi sinat pedeng ki jongi ublay nang kurku ipi ublay nang yai penen kam ipi batu un tu pinang roi pinang san ha ka jing syakri ka jing piling baka sap ka pong ka bau bleu la ai leng baka ruai ka tem ha ka ni ka porpat para bangai biit ngila poi sya ka benta ka bangin siya sngo ya ka jing kren leng ba ka ni ka subject ka ba leng ba ka team ka ba ka sinat ka labu ka jeseng samla sinat ka labu anu snem bat kata ka long ki samla kristan ki basakhi yautrai kibala pensyong nong rem na kakam ki apostol ng relenong kabadingkong kadukot kabapra ngayeng ha kan ko por kumjuru na galyang jeng kejeseng samla KGP sinot pedeng ban pediang skubha yupi kinong pet kinong khmi ye kan kejeseng lengba ka spine network jong ka kasi jantia president sinot kabala penpoin syapi lada pidan lagi yang kisam lanang hangno ni nakalyang juga jeseng samla bat kumjuk bat borok ki bedan hagini kabalang mau kriya ni pediang subai pi bet ni ai kublai pi i wei pi wei ha ka kerteng kabadan botam ka bathiang tam ka jong utrai bat unong pedim jong yu Jesus Christ ngini betangi ka ni ka jing syakri ka jing yu blai ka ko por daga menia snok ti lang ban ruai ke jing ruai ke basispa lai penyo pada dien ke ni ke jing ruai ngin sayo ya ke jing kren alor ke team ke jing ruai ke basispa lai penyo pa atra ya la jing sawa benta da ko bor bakrau banyale ya ke tin jong me sha bubre umla kan pau yad keleng ding buneng thang ke baman bat jing meng sispa lai penyo ngini yang lang bar Atraya jing sawa nenta da kabur
trong mi xa bù rìu ôm la can bao yat câu lên vinh bố neng thành cơ bom man ban chính mình các tin trong mi ca la biang ban ya lam sha cút cái cloud loin cái chính sai loin u lu ban ni to ba me da bao tin ba ne long ha me kom hai ka ni ai ngin le ki paranong sharai, ki dekot ki delegates, ki para pengait bi paro ki belak benedon ng kenegopor. Kum bajulong haka jing penya jongka jeseng samla ki GP sinak pedeng, ya ka team la shania hau chairman, ya ka ban ai ka jingkren. Halor ka team ka bakam mengemangi labu mentau senem. Bat kata kalong ki samla Kristan ki basakhi yautrai bala pensyong nongrim na ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka beningkong ka dekat ka pra ka baong kumni nrei pinyo diang ya ka bor baran dalawanu mensim bukhut ya pi ba pinlong ginong pla yang a Jerusalem bara Judea bara Samaria bat haduk bekut kapertai tong ini duai kenrat baba tu shimi kena kopor habang pusan na ketin ke jong me bat akmju halor kena ke team kabaga jeseng samla sinat pedeng galabu shim gumju li jong syakri bala penyang ke kopor ingin mat ya kajing darakat kajing alam kajing pencet por kajing ki lalut ke jong mensim jong me unong hikai unong pencai bat unong penkendu Pediang kini kijing duai jeng korpat jeng ikuteng Jesus Kristus ngipan. Amen. Para bangait biit, kiparlok samlang sutu kalong gamit kabakriat. Bat lesi ngangait bapin kmilin tiba. Bau nongkren tim unum kam kren jrong. Bat ngan persangkat bala kini kopor ya kaban shim ya kini kabanta ban poi syakatong kabalabu ya ka klem de shimthan yakapor ki parabangait biit kabenta kabalabu hakene kopor kamangalong kalong ki samla Kristan ki basakhi yautrai kapin kenau yang habangan ang tho yakene kabenta Yahweh no ki nong ki scientist ki paunam ubakerteng Thomas Edison But Thomas Edison uday uta scientist balashna yau bollat. But penmi ningkong yau bollat. Bol. But long ba kalasimpon Thomas Edison daki snam but ki jing persang ki eksperimen ki jung ki balakot diki hajar sin. Banyo ban penlong yu tau bollat ubangi ki pedon kam hadu kini ki por mentah. Badlong kaladon ka por ka ba Thomas Edison ula yo ya ke jing ngukut lat ke jing sudu mensim. Hanrei ula nang hanrei kadon ke jing kentu ke jung ba unang yai persang ban yai persang biang. Bat kado kat wai hadin ki jing persang ki badi po hajar sin. Po hajar teli. Thomas Edison ulala ban penwandur ban penur long ya ke jing snayu bolai. Baladin baladep ya kata ki parlok ki jung ki loong yo Edison. Ka ka ba memedon kam ko Thomas Edison kalong. Bagani ka jing lap ka jung me bat ka jing thao ka jing sna ka jung me yo bolai.
bat ya kerukom kumno ban le ya ka kam dai ban kut hame bat hakane ka laboratory lene ka jakatrei ka jamme medai ya ka ban ya samlem shakiwei kinang baki wairu kinyo bantip ya kene ka jing tai ka jing shina ya kene ka jing penlong ka ba krau ka ba rat ba ka ban ai jing shai ka ban wan ra ya ka jing shai la ka long ha ka ya ki linti ki sungkin la ka long ki ying ki sem la ka long ki jakat rei na mara ki tiki pon men sha 4 don ya ka bolai la pendon kam tang da ka lenten para bengai bi ngasngau bagani ka thim hagani ka snam ki samla kristan ki basakhi utrai kalam shata bat ka khot ya ki samla kristan ban penkan mau ya kata ka benta bakin long ki sakhi ya utrai kita ki nong ya samlem shakiwei shapang u Jesu Christ para bangai biit namar kata ngalapya ye kene ka thim ban skotho haki lightly ki benta ka baning kong ka benta ka long kani ka bangin pek iki kintin ki samla kristan ngakwa bangin ya phai biang syakene ka benta ka baong ki samla kristan namar ngasngau para bangai biit bagani ka thim hagani ka sngi ka kren ya ka jinglong sakhi ki sakhi hanrei ngasngau bakalong ka badon kam bangin kta shwa ya kata ka mengyong ka identity kumno ngin sakhi lada ngin pechwa ya ka identity kajongi identity kamumut kadur kata kejinglong kajongi kumno ngin long ki sakhi lada ngempek ngin kemi shwa yaladi ngilong kumno kai kata kadur kajongi kai kata ka identity kajongi namar kata ngashim ye gene ka benta kamat ka beningkong banong ki samla kristan para bangai biit abakren ye ka benta ki samla ban batai ke jingmut kei ki samla kadon sibun ki jing batai badladang ye kren ye kini ngila menyekut ha ke jing ye tai ke jing ye kren ka babun ban ye skautu kei kita ki samla don ki babatai da karta don ki babatai daka long renyeng daka bormet borpat don ki basngautu bagi babatai daka shongka shongman tang hungrai para bengai biit kai ka bagi sotanat kolong habang iong ye ka kentin samla kadi ka kentin ka bakerpang haka jing im jong kibriu kadi ka jing kapor ka bakerpang haka jing im jong kibriu bateng teng ngila juong wow utai urang ba wow katai ka kalong kumi kadang le samla kale samla kani ka kentin samla kalong ka kentin kabale si kaba tik bat kaba kerpang haka long renyeng haka jingyat lenti jongi kum kibriu kaladon ka wei ka jingyat thu long bau utau khun ubalit school ulasong ki kelas kami he kelas 9 kelas 10 bat hawi ka sngiu lon pai shaying bat ulai thu khana yalu kpa jong ubalakham temen baru wong ko pa phim tep se menne jayu school wong namar bangi khum ya halatan bat ngi khum ya le ikikam yikibalap pensosi you know hikai ubabu ula pensitom yangi ula punishment ula aingi ya jing pensitom bat kata ke jing pensitom ong to khun pi nalor bangila long ki kena samla kata ka rukom pensitom ka jong kaba ukhen yangi kum kum ki kena tau kpa wang yu tau khun wang u pensitom kum no yeme wang ko pa
Ubabu lapa ingi borok mengin yang hajarong ben. Ngin bat gini kikti kejungi kiskor berartli. Bat bandra kekejat siliang. Ketagari kejing pensitong. Utau kepau pu samrki. Uang sheshme. Sheshme kun. Hakapor badang samla mangi badang late school. Mangi ubabu habau pensitom yangi. Upa pensitom upa bar pensitom upa kio jarong ben. Upara upa bat ikiti artili kiskor. Bad upara berartili kikijat hajrong. Shesh me ong tau kpa. Kampat longi me ubabu jongi hak tu kupor me para tang kejat siliang hak kupor jongi jinglong samlau para beror liang. Bat kata kadi kejing skau sorong. Kejing skau sorong gabadon haki brio habiki kren ya kejing long samla. Bat sung tenat para bangai biit ladangi pai ke kentin kasi ke kentin kenram upnar upayuar jongi. Ke kentin samla da piong samla kasngolong henrai kabas kham sko ngam shu haka jing syam ga jonga shimet kaba ga jiu sko tenat kaba batai bahaya ga jinglong samla kada ki kintin kaba ki kintin penar ba ki wi de ki kintin penar ga jongi ki bajukren ki pendon kam bat ki ong ye kata ka kintin kenro lene kenrau ki pendon kam ye ka kintin jinglong samla kenro lene kenrau kaba keren kaba batai ya kata kapor jo kejinglong samla kejinglong padang kenrau para bangait biit hot ngilas go thu bakapor jinglong samla kade kata kapor hakabadang kelung badang klan kamet dang pro kajabing bad kajing mat perkat bad kata kalong kapor hakabangi ngi penyesno ya kejinglong samla Ngi pai mendapat para bangait bi jika kentin Kristan. Katau yano. Kumbasupan kan mau para bangait bi. Lapau kentin ya ka kentin Kristan nengkong Haka kentin ublay haka kam ki postal galanong gabakatway kadakot kabar penriu. Long lakot ya kita ki nong bot uji Sukris. Kum ki Kristan. Kam ke apostol galong ke baar ke dekat ke basuh baar kong kita ke balakot ki Kristan ki dai kita ki bapen kongo ki balanget ki balapdiang ye ke jing hikai ki apostol sepang ukris bat ki bayaine ha ke jing duai ha ke jing selok para banget bat shu ki ba ke jing im ke jongki kalong ka kerpang namar ka badap de ke jing it bat ki bayat ha ka jinglong hok bat ka jinglong khut labatai kata ketinu blai ke kam ke apostol ki kita ki Kristan kamut ayu Kristan ki kam ke apostol galanong ga ar ga dekat ga saupu ar kumangala puli mentan las ngotho baki breu ki ong Kristan daya kita kinong bot ki senran ki jong Jisu ke bala pediang ke bala ngek au Jisu bat ki bala ki penko ngo haka ktin ke jong u haka jingikai ke jong u bat ba ke jing im ke jong ki kerukom im ke jong ki long ki bat ki long ke bekerpang namar ki namar ke jing im ke long ke badap ke jing i bat ke jing im ke ba im haka jing long ho bat haka jing long ko kita para bangai biit kini ki condition kini ki kendon ki ba ka kcinu blai kabu ha ka jingi dai bat ka jinglong Kristan ha kini ki por menta para bangai biit bat ki khon samla ngin siapai ki ki nong rem ki kendon ke bangi bo ba an tip yangi ba an khot yangi kum ki samla Kristan da kumno antip yangi anito yangi kay iki kendon ke bangi di benbu ban khot yangi ban tip yangi kum ki samla Kristan para bangai bi ladangi pai sikini ki juk bat ki por ki mementa ngi sngau tho
bala dengan ngi batai kamut iu samla Kristan ngi batai ngi skotho kabaningkong kalong kita ki bala penbaptis kabar kilong kita ki balang ki dekat kabalang kabalai kilong kita ki balang ki riu dekat nang ta kita ki bala penyesok je seng samla kita ki banang menrua ki bala juruai special number kita ki barua ya kuaya bat kita ki balong ki nongkit kam jaga je seng samla lakhot ye ki da kita kom ki samla Kristan latip ya kata da kini ki kendon hakini ki por kom ki samla Kristan para bengai bi lengba ka tim ka kam ka apostol galanong ka beningkong ka dekat ka pra kapen kre kapen kan mau ka kren yengi kum ki Kristan sehisin bangin ya pet biang ngin ya pet biang ngin ya kmi biang sehisin ya kene ka benta ka mangalaong hapi ki ai kita ki samla Kristan ka ai kata ka dur jong ka jinglong samla Kristan ka kata ka identity jong ka jinglong samla Kristan jong ka jinglong samla Kristan para bangit biit haba sa sisin ko mangyong habangi kren ya ka identity ko mangalap kren mentan ngalap ni baka Bible ka tinu blay ka kren shay kam ki apostol galanong gabar dekat ka basaw puar kung mga batay mentan habaong Kristan lakalong yu rangba lenagalong yu samla habaong Kristan habala shim ya kadur badi ka identity Kristan ka penken mau yengi baka ta ka kentin Kristan ka don ya ka identity ka don ya ka dur ka don ya ka kendon ka jongka ka don ya ka kendon ka jongka ka don ya ka nongrim ka jongka bat kata kalong kita kibalap nget bat balap diang yu Jisu kibalap penkongo yali dia kejing hikai yu Jisu bat kita kibakar kejing im kejongki kadap te kejing it bat kibayat ha kejing long hok bat ha kejing long ku kata kai paro kabaka Bible kabu ya ka identity ya kata ka dur jongga jinglong Kristan kumta para mengait biit bat ki parlok samla hakini ke jeseng samla KGP sinat pedenggabar lakhot yang aye piling bagan ke tim ningkong bangin wat yeledi bangin yit yeledi kum ki samla Kristan habangi khot yeledi ki samla Kristan hato ka demo tang bala penbaptis singi tang bangilong ki dekat ka balang tang bangilong ki riu dekat tang bangi penyesok je seng samla tang bangi nang manruai bangi ruai ki kuar bangi kit kam ka balak ka je seng samla hato ki nemo kin long kita ki kendon ki ban identify leni ki ban kedau ya ke jinglong samla Kristan jongi para bangai pi ka tim kapan kan mau ingi sahisin bala dangi long bangi deki samla Kristan kadur jinglong Kristan kadai kata kabaka ketinu blai kala keren hakini kejanmit kita ki samla Kristan kidi kita ningkong ki bab dienget bat ki bala pediang yu Jisu ki bab penkongo yaladi hake jingi hikai pada kamon ke jong Jisus kita kibaya ini hake jing duai kiba it ya ke jingi selok para bengai tene ke jing mani syakriblai bat kita kiba ka rukom im ke jong i ke jing im ke jing im ke paman la kesngi kadap te ke jing i bat ka bayad hake jing long hok bat ke jing long ko ki samla Kristan bat ko ki parang ngait biit to ai begini ke janmit lingba ke tim u blai u khat yang abdi pi sahisin mengin yet yelade
habang iong midai kisamla Kristan. To ngin kelia dede kisamla Kristan kibakumno. Kibadon neem ya katakan nongrim kakendon. Kabau kaktinu belai kalabo. Kibakit shisha ya katakan dur jong kajinglong kisenran kijang ujisu. Kamat kabar para mangait biit, kamat kabar kalong. Kanaga tim kapan kan mau yang aye piru. Bakum kisamla Kristan. Habang iladon ya kadur kajongi, ya kataka identity kajongi. Bangilong kita kinong but, kisenran kijong ujisu. Ki ei barok kimkut tanghang ta. Ki ei barok kimkut hang ta. Hanrei lakhot ru yangi. Rengkat bat kata ka identity ke bangi but ngidon. Rengkat bat kata ka dur ke bangi don. Bangin long ki sakhi ki jangu Kris syaka pertai. Bangin long kita ki sakhi ki jangu Kris syaka tak pertai. Aingu yublai samla ki perlok samla. Bau news nem ka team jangga youth Sunday kanya sno babat kani ka team jangga youth Sunday kanya sno babat kani ka bakren chapang ka jing penkan mau yaki samla Kristan bakin numlong kita ki syarak ki bala kano para bangait biit lakpan kan mau yang i kung kisamla Kristan. Bakaway na ki ikibarok ke balakot yang i ke bau blay ulakot ni. Ke bau Jesus Christ ulakot iki senran ki jangu. Hadin bakila imbat kila yo iu Jesus Christ kila sakhi yu Jesus Christ pada din bau Jesus Christ ulakiu no sebeneng. Ula ai haki ya ka wei ka kamram bat kata galong ba ki senran ki jong u ba ki nom hun bat kam dai ban cukut tang ha ba ki la yo i da ki khmat ba ki la yo i yo jisu bat ki tip pang u jisu henrei ka ei ka ba ki la yo i ka ei ka jing hi kai ba ki la nang ka ei kai baro ka ba ki la yo diang no jisu u jisu Christ wang ap ha ka kamra ka baneng u men sim jong u blaim sawan bat pi pen long kisaki yang syaka pertai. Para pengait pi kalong gajing pen kan mau yangi kum ki Kristan kerpang ki samla Kristan. Baka jing khot kajongi syaka jing long Kristan bat syaka jing et Kristan kam kut tang ha ka bangingait tang kam kut tang ha ka jing et kajongi kam kut tang ha ka jing pendep kajongi ki yaki benta ki kam nyamparo hanrei lapen kan mau yangi balakot ru yangi banlong ki sakhi kita ki ban ai kita ki ban yathu lem ki ban ai pateng lem yakata ka gospel u Jesus Christ shaki way kat kita ki ban ai lem ki ban yasam lem yau Jesus Christ shaki way ko ki kon samla jang ka jeseng samla ki jipi snot pedeng bat ki para mengait pi baro kani kalong ka jing pen gan mau ladau Thomas Jones bat ka lok kim missionary ka bai kim ki legit nang tay na rewelch ban ino ya ka yang ka sem ka jongki ki wan mat ki kiu siya kini rilo hakaba ka jing dum ka dang tap don ka jing shaim don ka jing nang jing thom don ka jing na ko don ngai baro kini ki wan ki ai lang ki wan man pen bana yau tau Jesus Christ ya kata ka gospel u Jesus Christ shanga bachapi ki riulom kasi jantiapna but they could ngiyo ban pelong sinot day namar kajing wan sakhi kajong Thomas Jones but ki way they ki missionary
Kani ka kedau bat ka keren ka peni ko ki parlok samla. Jong ka jeseng samla ki tipi snot bedeng. Balakot yang ayepi. Om tang ban sungai. Henry lakot yang ayepi ru. Baya kata ka jinget ka bangiot yang ka jing I ka bangiot yang bangin ailang hakiwei. Ngi ngilayo ai ngo yu blai bingi long kum ni. Bat ka ne ka bangi ngilayo. Ka jing syai ka bangi layo. Ai ka num sa tang bat ni. Henry tu ai ngin ngau thu bangi don ka kamram ban ailem shakiwei. Ka kamram ya ka ban ailang shakiwei. Kata ka de ka jingkot ka jing pen kan mau. Ya ki samla jong ka jeng samla ki jipi snot pedeng. Badi ki para mengait biit par. Bakata ka de ka jingkot jong utrai ban unong penim jong yu Jesus Christ. To kele batu long kinong playanga syakeleng ka pertai. Para mengait biit lang baka de ka team lapen kan mau yangi. Sasisin ngatip ban ngasngutu bangitip ikini ka bentang. Henry hagane ka janmit to shim baka long sasisin ka jing pen kan mau yangi bangi long kinong pla ki saki ki jong u Jesus Christ bat ka kamram ka jongi ka long kum kita ki balamat yu Jesus Christ kita ki balayot yang yu kita ki balanget yu kita ki bayat hagi jing hikai ki jong u ai bakita bangi ginum om taman cukut tang haladi shimet Henry ke ke bangi layo tiang ka deiru ka jingkot ublei yangi bangin ailem shakiwei bangin ailem shakiwei kamat ka balai bat ka bakhatu ka jingkot ya ka jinglong ya ki samla kristan sya ka jinglong sesisin syaki jinglong kum kinong saki para mengait biit habang apai sigini ka benta ka balai ka jingkot ya ki samla kristan banlong ki saki kani ka kepen kan mau ka ring ye ki jingmot jeng perkat jonga habang i pai sigini ki rilom ki jongi bat ki pai sigini ki por ki jongi bat habang ilay don kat ni kumupat lang jangu blay ni don na kesinat kijungi deki pun hajar ngut ki samla kristan laningi ken lay ke KGP assembly samla ni don deki lak ngut ki samla kristan nrai ngi syam para bangait biit baka don kawi ka benta ka bangihap ya ka ban pet ban kemi bat kata ka jingkeli kalong balai badaki lakut ki samla kristan ki badan na kanikar jela ka jungi ke badan na kanikar ri khasi jantia ba i jungi balai ka don kata ka jing balai ka don kata ka jing bam tre bat ka jing kentat jong ki samla kristan bakin long shisha kita ki samla kristan ki bakit ya kedur ke jongu kris bat ki balong ki saki ki jongu kris balai ngia pun tangan rei kanungut ne kita ki samla kristan ki bakit shisha ya kedur kris bat ki basaki shisha ya Jesus Kris balai bagai kita kidau kibakang lat yangi para bangait biit nisham baki kon samla jang kabalang kilong kristan Henry kiempat IT lut yaladi how Jesus ki kon samla kristan kisulong kristan kisulong ki dkot jang kabalang Henry kiempat long kita kibala IT yaladi bat ban shim ya ka benta ban long ki samla kristan nang ta shu ni shem bagi don shibun ki samla hagi dukhat hagi balang ki jongi hot ki shongshit ki erhem
haka ruai, haka tem, haka trei, haka kta, haki balang haki jiseng samla. Han rei parbangai piit, kini ki samla, kimpat la ban ai haka rai ke jongki. Kimpat la ban ai haka rai jongki, bakin long kita ki samla Kristan, kibala IT yeledi met bat mensim. Kibala IT yeledi met bat mensim. Para mengait biit, day gini gidaw, para mengait biit, bat ki porlok samla. Bangi ni duna kini ki por ki bementa. Banyo ye kita ki samla Kristan. Kiba sakhi yautrai kita ki samla Kristan kiba sakhi utrai namar ki don sibon ki deng pinkyang ki deng khanglat kiba ki samla haki balang ki mat bat ki shem bat ka penlong yaki bakimla ban wan shakmat bat bakim patla ban IT ladi ban long shisha kita ki samla Kristan kiba sakhi yautrai kani kalong ka jingkot hagani ka janmit lingba kani ka tna lingba kani ka team habangi pet ya ka saudong ka saukun ni pet para mangai bi ya ka imlang ka salang ni pet nadong sadong la ka long haka puli ka puthi ni pet nadong sadong haki no ginu ki benta parlok samla baki paramangai bi ni ishibon kita ke ki boro ki jing deko ki jang bambet bambyang bat khamtam ni yo i ki jing jelai jang ki jing shirkai jang ki jing sneu ki bawan la ka long ka di ka bam la ka long hai ki benta hai ki rukom ki ba per ki bakta ya ki long yeng long sam ki balakta ya ka shnong ka thau bat ki balakta ya ka imlang ka salang bada ka jaj penriu hi parok kawai namar kata parbangai biit kathim ka khot ya ki khon samla jong ka KJP sinat pedeng bagani ka saudong ka saukun bat ka jinglong jingman ka basyirkai ka jongka ka don kam ya ka jing pen kia ka don kam ya ka jing pen kala ka don kam ya ka jing pen thamai kum ta ka jing khot lung bagani ka team kalong ko ki samlak ko ki khon samla jong ka sinat pedeng ka jing khot epi kalong dali tolong kita ki samla Kristan kiban sakhi yautrai hakane ka saudong ka saukun to pinyeng kum ki samla Kristan ka jing dawa ka ba khot epi to pinyeng but let shakane ka imlang ka salang let shakane ka saudong ka saukun ban sakhi yautrai daka jing im ka jongi daka jing long ka jong daka jing nyen ka jongi bakum ki khon samla Kristan ngila ya ka ban wan ra ya ka jing pen thamai ngin wan ra ya ka jing pen khia ngin wan ra ya ka jing kala namar dai tang kita ki samla Kristan kiba IT bat kiba syania bat kiba pendam bat kiba penko ngo yeledi hau blai kiba bala banlong ki sakhi bat ka perthai bat ka emlang ka salang bat ka ri baki rilom khasi jongi hapadang jongi jingken up hapadang jongi jing sneak babon ka pet bat ka khmi shakini ki samla Kristan kiba kit ya ka durru Kris bakin wan ban long kita ki atyar kiban ai ya ka jing shakri bat ban wan ra ya ka jing pen kia
bat ban wan ra ya ka jing pen kala ha la ka long ha ki yeng ki sem la ka long ki balang la ka long ke snong ka thao la na ka long ha ka ri bat ka jela ka chungi u play kum taun ya rap yingi u play nai bor yingi u play kershan bor yingi bat leng ba ka ni ka team ma ka ni ka jan mit bat leng ba ka ni ka jing ya kendu ka jingi kum ka je seng samla KGP sinot deng ai bo men sim jong u play un yai ki bat unang yai pen thamai bor bat unang yai kren bat penyai pensyai yangi kum ki samla Kristan ban pen kan mau yangi balakot yangi ya ka bangin kit ya ka dur ke jengu Kris bada ke juk kapor bangin long kita kisaki kita ki atyar ki jengu Kris ki ban ai ya ka jing syakri ki ban ai ya ka jing syakri syakri ka perthai ban ai ya ka jing syai ban ai ya ka jing it ban wan ra ya ka jing suk ban wan ra ya ka jing pen kia bat ban wan ra ya ka jing pen kaladur u blai un kurku yingi nagam taga buram ka jengu amen hakan ko por ngin yo skono I jing pen bana ki badon kam nagaliang jang ka sinat bat kum joru nagaliang jang ka palang Reverend Chairman, kini gilong ke jingpen bana, bidai bak program ke bidai nasyai kasing ke apapuratrek Februari jar penriu. Apor prabaji menstep uruk khandai baji kandon ke devotion iban long leader Reverend RM Karbuki. Khandai baji do ispu baji kandon ke jinglang perkhat kam ke peningkong. Khadwai steng do sibaji steng kandon ke jinglang perkhat kam ke baar. Entah kapor ar baji do saw baji kandon ke variety program iban peniyat ke jing seng samla maukan row presbytery. Sansteng janmiat kandon ke singing festival po ke jing peniyat ke music and singing committee jingruai penremen sim bandong ilam jingruai Reverend B Khong Lam ulia paduai Miss Diamond Lang Len Siang festival conductor Reverend B Khong Lam kandon ke jing puli ke report halor ke jingiat ke kam ke jing seng samla melim presbytery nyo banlum ke jing aingo nang taki items hagini ke jing seng sing festival ne ke jing seng samla presbytery kilong kumni laj khra keduet Miss Medicare Karkungor bat Master Meban Bla Lom Rapleng ke quartet belong in charge Temesan Livingstone Suting Nakamaukan Row kanon ke solo ni Master Jefferson Kriam Shillong Sepngi ke trio belong in charge Master Banman Crowdcar Meliam ke solo Miss Badarisha Karkungor Kat Arbelang ke instrumental belong in charge Master Badlador Kongno kandon ruka jingruai kerpang ni Master Rispa Nongsli bat Miss Balasiudor entatiang. Ini yo kajing penbenan kajing seng samla sinot bat abalang bat kajing penwai. Kini kalau kajing penkan mau nam takit khot jong executive committee jong kajing seng samla sinot bakin ngobhaban up hadian blawai kini kajing seng kilon kikam ki bengin yo ban pendem. Itu gilong kajing penbena kuble. Reverend Chairman gini kilong gijing permana nak liang cong ka balang. Ka kuaya nak jiseng samla cong ka balang dausau, bat jiseng samla cong ka balang mau penti, hadin belawai gini gijing seng, pin sengubha ban ap tang kendiat hang ni haying mani. Ka balang kala penbay ifi ba pendek rung, segini giying cong ki prabonget ki jongi. Nak kebenta ki jengbam ki jongpi. Kaji seng samla balang dausau kan lek haying jong ikong yai rilang lang ste. Bat kaji seng samla jong ke balang mau penti kin lek haying jong ikong biloris warjeri. Kitrai jong kan haying kila don hang ne bat kila ap ipi banyalam segiying ki jongki. Te ki dikot bat ki dilekit ki ba yasa kin sobha masalik rung kumtu ki yeng ki mengila penbaik meneh por bar register. Nak kebentar kita khot bagi delegate ki ba khamchan ki bom ya samin te hidon ki bala surung bet meneh po yang mane bat kim chimyo man le ki yang jing parabongai te sngop han la wai jung ne ki seng wat philek phai ru phinda rung shwa sha ki yang
jong ki prabangai ki jongi ki bangi ngela de penbeng nang ta kumcu itu ki dekod bagi dilekis ki balai pai onda pilawan la syai pin sobha ban peniang ki kali ki jong pi hakaju ka jaka ka ba pi peniang menne itu ki parking ki mela abu kenang nak benta jong pi ki dekod bagi dilekis mat da filai pai la syai ru hadu ka sengi ka jong utrai pin sobha ya ka ban peniang ki kali ki jong pi hakaju ka jaka dan kerpat bisubha ban pediang ye kini kijing penbet jong kabalang kenang ba kikam kini yai bet kini yai renti nang ta kadon gawe ye kali ga ba peniang hang thia po school district ka mangiong ka jaka parking ka jong gidkhot bagi delegate ka kali ka number ML05W 2874 kane ka kali ka klam khang ye ka jing khang yin tela re pimpat khang hadu menta subha ban salai pe ye ka kali ka jong pi nang man laj ki bo buon ki jing e ang ta blei si buon Tegum tu pan ngila poi shikabo ai jong kini kijing mani kijing syakri kijing ublai kini ka janmit ublain kurkui ke benta baro ke bangya yok pendap baru ublain kurkui pi sajisin kum ki para bangait bi ki balayawan ya ka banya senok kedilang banya don bentalang rengkat bat ke jeseng samla ki jipi senot bedeng ha kini ke jeseng kini ke mit ka play ka ublai nong kurku bat ngin sa ya pi bat ngin senang ye kenduk la syai kum ki dekat ki degit kijing lang perkat kam bat kum ju sajisin ni yak werlem ye pi ki para bangai nodok kilong keme kilong kupa kini ki hep ki berit ru banya snok ketilang biang sesisen la syai janmit rengkat bagi jeseng samla ha ke jeseng jeng jing khawai jing rai ke bangangai kan nang penrehem bat kan nang ai pi ye ke jing kemen bat ke jing smubang ye ke jing mani ke jing syakri ke jing ublai ngini penwai no ingini ke jing syakri ke jing ublai ngini snok ketilang benrai ke jing rai ke ban riu spa arpenyo ke jing rai ke ban riu spa arpenyo perthai dap jingkala nakut syakut ke penthame yang i daki jing sngobha usaitan sim jingdum utrai don borlut kejot ko samla badadin gini ke jing rai ngan sekerpat i senior staff secretary jingi Reverend JL Warapi in sepelat jingi daki jingkurku penwai ke jing rai ke ban riu spa arpenyo ngini yang langbar Tertedap dan jingkelanai kejakun Kapen tami yang idai kijing snaupa Usai tan sim jingdum utai don bor lon Kijot ko samla Kijot ko samla Kijot ko samla Katma usim jingdom karem hamen da Kijot ko samla Habatem rau yang idai jingmelin basnil Ken mau bangim de ban shu sai kut hang ta Ngin ya tu ha uji suba un ker sil Kijot ko samla Kijot ko samla Kijot ko samla Katma usim jingdom karem hamen da Kijot ko samla Don bun ki kamban trena mar uken ran Kom juru na mar jing id bai kading na Kabalang rui ka don kambat kayai wan Kijot
khi cho cu sam la khi cho cu sam la khi cho cu sam la kat ma usim ching dom karem amen ta khi cho cu sam laได้เป็นวายหากบ่าวายน้อยจองกันนี่กระจิงชักลังจึงหันกระปอดอิสเนยวันปลายยังงี้รังกัดกระจิงไอจงตรายบุญองเป็นอิ่มจงมีจุดสเตสจีบางจงเปลยป่าเล่มจะสลับเงินใช้บอร์กระจงมันซิมคุยกระจิงกระคูจึงมีลายเฮาเวยนอรังกัดบัดกระจิงสังสามลากิจพิสนัดแดงบัดกุมจุยากบาลังบัดหังนี่บัดเป็นแคร์นักบันตาไปลังจังกระจิงสังสามลาสินัดนอรังกัดรูปบัดกิตกิบิชักรีมีสาวดังประเทศนาดูมันตาบัดชิรุบะบอมจุกรูอาเมน